shi benta ban Rakhe ka Sngi Burom udomanik savio bakhut kumunong da jong ka Seng Samla Katholik Mawkyndeng Parish kelapan long ka Sngi Rakhe Burom jongki ka ba Sngi lenter kata ka saw bat santarik ujemang hajar pusaw ha ka Balang Shnong Laskeiñ hapo ka jingelam usamla James Edison Suchiang kumu president Samla Iwa Dahun kum ka general secretary harengkat lang ki member jong baro jong ka tega Parish. Lapli perdaya ketika Sngi haka saw tarik ujemang hajar pusaw da ka mas bakut haka ba Reverend Padar Don Borlang Kurba ulalong ukong san haka kenya ka kriam bat badeiru spiritual director jong ka Seng haka no pai Sngi jong ka tega Sngi lapen long yaka inauguration program na secretary Balang jong ka Balang Shnong Laskeiñ kumukong san haka tega Sngi la don lang rengkat ke sister Mercilian Kshar badeiru ka lady youth animator. Haka Sngi babut kata haka santarik ujemang lapen long yaka mas kerpang haka jinga don lang ki khun Samla da Reverend Padar Don Borlang Kurba ki sister ki brodar ki nong tere Balang bat ki Peit ringet Katholik jong kateka than. Lapen kut yaka teka Sngi da ka closing ceremony da uba bester dingdo uba long ru sub inspector jong ka Nongstoin circle. Lapen shit pensngan ru yaka teka Sngi da ka jing sam khusnam sheki nong lebha bat ki nong kit kam jong ka Seng.
light, in the light, in the light.